Ngiangu yau Blei, hagan iga sngi, bau penyo engi, yagan iga sngi ke bakrau, bakentang, haga bangila ban syakri kum ki kon ke bala siu spa yu, hagan iga yeng ke bak koj bakentang ke jong. Ngiangu kublei ya pigi para mengai bi baro, ki bala ban pej yagan iga program hagan iga pol. Ngiai kublei ya pi baro, haga katseng ke ba imba ke ba tiang, ke jong utrai, bat nong pen imba jongi Jesus Christ. Te haswa bangin ya syafrang haga jing syakri, ngini pendam haga jing dubai. Au Blei bokpa jongi babneng, kumle ngi dam yaga ban mane ban syakri ban pendon brami ke teng ke jong me. Yaga ban melapan yo hangi ke nega sngi ke bakrau bakentang. Kabangila ban mane ban syakri ban yero yaga kerteng ke bakrau ban ke im ke jong me ko kunran. I aingu dengan mentane ke por, kum hagani ke sngi ke por kabangi mat yaga nega jinge. Kabangi mla ban yolum laung shijaka. Anangis ngongo bangi yo ke nega lat ke lenti, lamba ke juk ke por ke bamanta. Haga bangila ban yo sngo lamba ke nega YouTube, halaga jong ke yeng ke sam. Bangi yo ban yo mane ban yo syakri lang, kum ki long yeng ki long sam. Kyrkhu ke nega por ko kunran, ke kubor ke bangin yo sngo, ke jenwai ke bakarpang ke bangin yo sngo negi kon sama. Bat ki banta baro ke bangin pendap hagane ke por ke trai bi hen. Tu is nei ban Kyrkhu ke por baro ke badang sa jong ke jing syakri. Aga kateng ke jong trai Jesus ngidwai. Amen. In IT ke ke por haga praise worship bakan nyalam ye ke jenwai ke jongki katto kat Natalie. Adien ke jenwai ngin yo sngo ya ke jing pule na ka kten ke jong Blei de Dr. Pilar Meliam ngam. Nyai ngo yu Blei se sen ngi yo e ke sngi bangin syakri yo u ban pedon buram kerteng ke khrau ke jong u. Nga khot sngewbha ye phi bangin ya don ke bangin ya mane lang yu Blei lyngba ni surging ruai. Hoi bangin don hakum kini ki sngi ki ba e bangin mat hakum ni nyang jingpang bupen syap tieng yengi baro rengin syania tahu Blei. Kanu tiang gumoong na ruai semen sim. Kanu tiang ban syania hau terai. Kanu tiang bangin syu ai ke jing syania ke jongi iwe piwe hak sangti ke jong uhi. Kum tanga khot ipi nginya ruai lang semen tabat ngi daga sur ke jam daga sur jong ke jingkmen batrai tang hami ngin syania batrai tang hami ngin ai ya ke buram baro memelong Blei halor baro ngin ya ruai lang ya simta pilaman plena ko jurai ke jong pi ke jurai ke Blei spa andru pusau ngin ya sim ya peteng ya ruai bo Blei un ai ke bor hangi bangila banyele persya iki hakni ke perthai. Kat no tiang ban syanya hafu bat ban pdiang kak tin bu ai ban nget ha kakular jong u ban tip ru budai utra. Yang kalong bansyanya wapatut das nambakot hang tangan lekci da jengit bangan yo likom kayo. Shangalah Shem Jesus Kordo Tang Hamni
katiang bansyanya hau nakapop banyon lat im dakang ba diang na uji su jing suk jing kemen ba jing song ngalaban syanya huji su lok bagen sai ngatip ru unlong lembat nga hadung ba perthei kan wa Shania skem Hoa ngin shania utrai ngin ai ngu utrai Kom ta nga khot ngin bateng skoi ke jiruai Ta ke jiruai ka long ba Ei man sat ka tho na nga Rai di tang ka snam ka jong Jesu Ei yang nga balawan shna Di tang ka snam ka jong Jesu Kom ta ngin jiruai ha ka sur jong ka jing doi Ka bo Blei ka bing ni jiruai Blei pentamai ka jingim ka jong ban sat a tho nanga sa sa tangkas nam u Jesu yang bala panchna sa sa tangkas nam u Jesu angkor dor long kawa tangkas nam u Jesu bangan kerman bangan sok sa tangkas nam u Jesu ban pen yo hanga kahong sa tangkas nam u Jesu akor dor long kawa basadli paryanga kawe don bala sa tangkas nam u Jesu akor dor long kawa basadli paryanga kawe don bala
Nyai keburom seme kotrai. Baro ki jingero ki jongi nganget kalong priang on kama some. Sim ke jingero i baro teng Jesus ba. Amen. Show Blei jing duai. Tungin sya skor ya jing pule na khatin ka jong u. Ka bangila man syam na jing roi ki sam kalnong ka basis pa arpuai kat khot baningkong baar kalnong basis pa arpusan kat khot ka baningkong mat kum ju ru na ka gospel u Yohanes kalnong ka khat saw kat khot ka baar punyo. Kiktin ki baong kumni kan khmit yalaki khmat syakilum nangnu kan wan ka jing yarap ka jonga. Ka jingirap ka jonga ka wana utrai bla thau yi ka beneng bar ka khandau. Kita ki basania ha utrai ki longkum ulum siyan. Ubam laban penki hendrai uyaine bom cukut. Ya ka jingsuk nga e no happy. Ya ka jingsuk ka long jonga nga ai happy. Kumba kata ka pertai ka ai nga ai manga happy. Wat ki kuslai na ka dono jongpi lamni wat chepting. Tungin duai. Kau pa jingiamane beneng, long kuat kerteng ke jong me. Kumni atrai ngiwan khmat ket ke jing isen e jong me. Yon damrit ak slak chat ki bakuat ki jong me. Ngi ai ngu hame, bamila ai ngi ke kalat. Bang nyi man syakri me. Bar masya skor ya ketin ke bakuat ke jong me. Walang himla bandon rengkat lang kum ke balang. Ngi ai ngu ime bamila pli ke kalat. Bang nyi man syakri me nak yeng ki sam ki jong ni. Lyngba kanika media. Atrai katpat ime mendan dekat barki doktor, ki nurse, barki nong trei rubaro. Kamtam akan ikapor mata bakadon kan ikaklam COVID-19. Adwai men Kyrkhu iki panon pelaj iki nakini ki jingmang. Dan kat barki nong pangru ki bastom nakani ki jingpang. Tu isnei baben ai non me ki jingkot ki jingkia iki. Panon pelaj iki nakini ki jingpang. To ai bakas nam ka jong me kan yada batkan penkot iki nak ni jingpang. Tudon kat bari pastoru badan ka bentar bakrau kan ka por menta. Balong ban sambi ka kubor nak ketin ka kuit ke jong me. To ai bakan long ka jingelam sim bakuit jong me. Batu ai bakan long ka jingbam ya ka jinglong sim ka jong ni kamtam hakini kisngi baki long ki bae. Tudon kat baka balang ru ka mula seng hakani ka jaka. Bat ki rempe ying kristan baro. Tudon kat bat ki para bangej ru ki bamla bandon dekat bat ngi hakan di kapor menta ki badan hakikam ki jingtre ki jongki to Kyrkhu ki rukumju to isne mun skor ikini ki jingdwai ki jongi batumap marklat ngi ki rengkang ki pop ki jongi ke mesham hal ki ki jingim ki jongi namar pan kini baro hakrteng Jesus Christ mentap dua kataru amen. Hakan ka por ngi nyelum no ya ka jingangu. Kumbangi tep baka balang ngejongi ke dan sibon ki projek ngidong kam ya ke jing saibor ngidong kam ya ke jing kersian ya la ke jong ke balang knang bangila ban pentulun ya ke kam na ke por sya ke por kat bangidang lum ya ke jing angu idon ke spesial lembar ban ai ya ke por dai layamon neng nong. Trailer home. She opened the screen door and fed the poor. This is all she knows. We are the sisters that reach for the hurting. We are the brothers that fight for the weak. These are the hands that lead the world to Jesus. And oh, they'll know us by our love.
I wanna live like that. So let's bring a little heaven down to earth, 'cause we're never gonna know what love is worth till we learn. Come on, church, we are the sisters that reach for the hurting. We are the brothers that fight for the weak. These are the hands that lead the world to Jesus. And they'll know us by our, not in the way we raise our hands. No, love is abandoning our own plans. No, so let it go. We are the sisters that reach for the hurting. We are the brothers that fight for the weak. These are the hands that lead the world to Jesus. And they'll know us by our love. Nghe ai khub Blei ya ka praise worship. Nghe ai khub Blei cái này cái samla ki bala ai cái jing wai cái bakar pang cái jong ki. Ka belong shi bantana cái jing shakri cái jong ni ya Blei. Dengan cái po yang pendam cái jing ai ngu. In ai ngu na cái manta cái này cái jing ai shi cái kam cái jong Blei. Kum ne say sen au Blei ngi tham ya ka ban ai ngu yeme. Nama mam long utan rai jong cái jing Kyrkhu ba ro. Ya cái jing im cái jong ni. Kum ta ko kun ran. Khinh điat ngi wan lam sia ka kam cái jong me. It wai ko thwai ya ka ban is nei ban pen kan thang ye ki. Baga balang ka jong me sia ka no ko benta baga pendong kam. Kan long na ka benta ka burom baga kateng ka jong me. Pdiang ka bangu o jong i kateng ka jong try Jesus ngi dwai. Amen. Tangi sngongo sibon ba idon pastor jongi iban ai ya ka jing slok ha ni ka por. Blei un Kyrkhu ya ka khubor ka ba idon ban keren ha ka ni ka janmit. Baga long ka bor yangi ki khon ki jong Blei ki ba sha skor ka ktien ka jongo. Blei unda pendong kam karpang i ko mo ju pendong kam ki sngi ki por baro. Unda pendong kam karpang i ru ha ka ni ka janmit. Ashwa ba ni asngau ya ka jing keren ni pastor ngi ni rwai ka jerwai ka ba lai spa ru phupra. Ko try Jisu tang hame hi ngala shem jing suk jing kemen. Sharum sheneng ngawat laslem tang hame ngala shem. Tang u Jisu balapen hun ya ka men siem jonga. Jing jing im jing kemen bakrau. Jisu me ai hanga. Try Jisu tang hami nga shem jing su jing men sharum shaneng ngawa laslem tang ha mi nga la shem tang bala penhun yaka mensim jonga jing im jing men bakrau Jisu mi ai hanga.
jing suk jing ja tan ngalawan yami bun sin ngaklen pen ban jing i jong mi atrai yang kam shem len den tang uji su bala penhun yaka men sim jong jing i jing im jing men ba crow jisu mi ai hanga ki ka pertenga ladi jing snyang kim la pendu ki wei ki la ngala persang kim ya rab ru tang uji subala penhun yaka men sim jonga jing yi jing im jing men ba crow jisu mi ai hanga ngaju bang jing sngewbha perteng ngaken tanya mitrai hadu jing ai ba jong mi yang penlong temai tang uji subala penhun yaka men sim jonga jing yi jing im jing men ba crow jisu mi ai hanga ki prolbi bagi prolog ki bapet ini program na kanunu jaka pidon ngai ku Blei pi borok teng jung trai bon bne be ajongi u Jesus Christ hasha bagen poisha khubon teng jung Blei ngas kwa ban pen pau ko to ne hajeng dei ba ka jinglong jingman hagi ni sngi jongi kham tam hani ka jalla jongi ngi man ka sngi ba ka ka jing kieu jong ki brio ki ba shakta hauni khunyang jing pang COVID-19 bakalong kapur ka bangi ban sumar bahai ladi ban pikir bahai ladi ban bot berking ki kendon ki ba kasukar kabu beton hayeng habing le shyo shahat shak jing tre jing kata nama kalong beton kam hadu tata bengi trelang bar ki bor senshar ngide ban long ruki ba ya sha nyangu yu Blei bawat langim yo ya kalat ban kiu shak yeng jo Blei ngiyo pat karhai kalat ban mane yu ban syakri u ban syashkori ketien jeng u lyngba jong kini YouTube channel balanget karlong kejing Kyrkhu ya pilang baro akar pat bengin duai bo Blei nya yada ya kajela jungi ya kari jungi kapertai ngin duai nak mata kitu ki bala syakta nu nyang jeng pang begen yo nak kejing khia ngin duai nak mata ki senshar ki jongi nam tagi doktor ki nurse bagi non health workers ki ba ai jikri ka ba koridor yang dengan thma persya itu nyang jing pang Blei un pen sat bo ki balingba jong je sakri ke bokodor jong ki ngenyu i sing bo ba ngenyu i bo Blei ru un le kam phla ban weng no yo ni u nyang jing pang na kan di kaperthai na kam ta ka jislok na ting jo Blei
hakani kanok pai singinya pai syaka phang ka baong utrai ulong una blang brot jonga baru ko begini pai syaka sam ka berpulai ka ba nganget kadai ka sam ka ba ki ba buon ki ich ban pulih ni jukam pulih kini ka sam ki por jong ki jing aki por jong jing snosi ba ki jingma tenri hakani kanok pai singi ka begin puson ya ni ka sam bar banyu i badon haka ki dau ki bakrau balai bengi de ban aingu yu blei ubadan bor baro kasam barfula ka sedang di kintien ke ba ngi baro ngi la landet kintien ki bong utrai ulong una blang brot jonga nganom kordo utrai ulong una blang brot jonga ngi so thu bha ya kita kintien bat namar bulong una blang brot jonga ngan om kordo ladon kibrik boong ngam kordo ngam sngo kordo lengan om kordo lesi ngin shong lesi ngin sngap ngin sha skor bha namar ba kamlo kala ban longum ta ngiam magi sni kibadan sibon kibrik boot bagi kordo kene kalau daun kelawar ra sibon kijing sibon kijing kordo namar kijing bambiang ki kam ki jam bat kumta ter bangi pai yini kiktian ngan om kordo kakaran ro sepang ka perthai ka bam snohun ka perthai ka baki brio ka ba em ki kwa ban yo khambun ban ya ka baki ladon bakata ka de jinglong ka jungi ki brio nadu ki hap ki barit ki kwa ban yo khambun ki jingi lakai ki kwa ban yo sibun ka por ban ya lakai ki samla bagi samla ki kwa ban yo ya ka jing lai lut ki kwa ban ba te ba khum ba kan yo ban ya lai lan ki pos niu ban long ki bit ki biang ban long ki barius pa ban long ki ba paunam ki balasan ki balarang ba ki kwa ban dap ban biang ki borok ki ban kam jong ka jing im ba ban yo ka por ka bakar hai ban jat hat ban berngya ban kat ba nginang san hakirta ni kwa ban yo ka jing ka jing khia ni kwa ban yo sibon ki parlok ki bangila ban shania ban ko ban ibi khori ti jongi ki burom bat ki nyokor yangi kamlong ka basuk ban snohun ban sodap ban sobiang bar bingi phai shakti jong bleu udan wi shakri jong bleu pol uni upol ubakit ya kajing pang jing tom serta kamet ka jong uni upol ubalama di kipor jong kajing pai lieng ubalama di kipor jong jing set bendi ubalama di kipor ki bekerdu ki balong khuj ulong kumnu o ngatip kunu ban po ngatip kun ban sudap kerhai hakik bar hakik barok ngalanang ya ta kabut ban so kudang ru ban so than ban so dap ban so kerdu hinda puli Filipi kan nong basau thot bahat ar bar thot bahat lai wong ngala ban le ki boro ha uta open side bor yanga ukan jepang uni unam rat babha unam rat jong u bahap deng ka jinglong ka bakumno ka baude ban jahat lengba wong open side bor ngana makata nganang bar sodap sobiang wat ha bedeng kijing sngo kurdu nganang ban so kudang wat ha bedeng kajing sngo thangan namar budon uni unam rat babha nganget bakadei ka mon ka jong blei bangedi balong ki briu ki banang basuhun ki banang ki ban sodap sobiang nama ka jing sohun kolong ka jing montoi bakrau ong pol sha hangesti ka jong sha utimoti ngim te balong ki briu ki ba khonyo ki briu ki ba pet bisni iki we nama ka jing tap jing biang jong ki ngai di ban khonyum nama ki boro ki ba lesing im la bandon ha ka jing im ngi daiban ban songu yo blei but kemensi ke bosongu ketika syab jong nabur be sya jong ujis kuis bagi di bosongu ba hadong tanget ba piasno ban nga bosongu yu blei ba deng jong ni kalau don deng jong ka jing long jing man jong berthai u blei u pendap pen biang u ai ye jong kam jing wat ai lu je ka ke bangi kwa ban yo ka jing han u pendap pen biang ya ki jing jon kam jongi habangi pule ke bible dan sibon ki benta ke balan jor ya ke jing im jing ki brieu bat ki langbrot la kalau testament ke barim ni hakiji kai ke jong jisu testament ke bathamai wi saya safun lain tri uong ni barok kum ki langbrot ni lasakma ni barok kum ki langbrot ni lasakma bau jisu bau pet ki brieu ki babut ban sangap ke kai ke jong ni pule matius kendai tri uong
ba kilong kum kilang brot ki ba klem don nong sharai ngi long kum kine kilang brot dan ba pej dan bo sumar ngila sakama haklenti ya jongi bat ngim don nong sharai bat habdeng kata ka jinglong habdeng jong kata ka jinglong ka jingman ngidon yoni unap lang brot bokloi ban sumar yangi bosngo thu yangi kum ba ngingilong wat langila sakama wat langim dan kinong sarangi long ki bekerdo tam nama kita kejinglong riudon mau ban yarap yangi u Philip kela uway na kinori langbrat ang tay hari mereka ubatho ya kot a shepherd looks at the 23rd psalm lani ka sam berpulai na kajing i jong unamrot uang ban na pedeng ki jingri ki ba uri ki langbrat ki de ki merat ki badan kam sibon ya kajing fikir baja kajing sumar na mar baki melak bersumari daladi ldi lemda uyalam unamrot kinum tip shanu jaka ban wat yu phlang ban bam bal ki bam hu jaka tendang ki bam hadu banda kenduk kendor kin bam sa hangta kim de ki merat ki bayu i jengai baki de ki bakuloi ban septi bakim dan kenduk nolat ban yada iladi habadan ke jingma habak sutu badan tang ke jingma bakhendiat kabakila banle kelong tamban cupet kelumar sini basai ladam don unal berat uban yada yaki tum taka phang padeng habagan sepak besam kabar fulai kamu ka kalong kani ba kilang berat kimla banle eruem klem don no ablang berat mangiru ngila sakama mangiru ngilong kibriu kibala sakama kum kibam don unong sharai ban ngemla li klem ke jingrap jong trai jongi ublong amor bau jisu hiuang klem banga phemla banle ruem bananget bakadau kaba unong roi sam uang nganom kerdu kalong baulo ong shwa utrai ulong unang berat janga nama bangadan unang berat janga nama kata nganom kerdu ngin phajit hot ko ar ngin syambal thok kum ni upen thia yanga haki jaga phlang bajan ngam uni urap lang berat uya lam yikilang berat jeng syaki benta phlang bajan ngam barabu ya lam yiki seta hangta kenyok ban bam hangta kenyok ban pen kedang yeladi ba onda kila kedang onda kila suhun onda kila sudap upen thia jat haj yaki nyangu yu Blei bara habdeng jong kani ko dong long habdeng jong ni krisis bang ya lyngba u Blei upen dap upen biang yangi ngam thai ben ki brio ki bashat ngan namar ba khti jong ji snai ka dan kerhai na khti basbun jong Blei lyngba ki brio ki ba Blei ula kren tambah kani ka sam habangi puling ni ka dokot ka kren sipha u Blei upen thia yanga u Philip kalau ong kumni kini kilang berat kin om thia satya lalam dan bapen thia yaki kin num song ja thait satya lalam dan bapen ja thait yaki wong ka banung kong kilang berat kila ban song ja thait kila ban thia ja thait tang haba ki sodap ki sobiang tang haba kila kadang kabar kila ban song ja thait kila ban yo thia tang haba ki suthu ba om dan jingma kabak bajan bagi mereka masyap tieng yeno dan jingma kabak bajan di hangta bakila ban thia jathat ban thia rajing so sengan baldan ka jingki tang ka jingki jo kinjru kin khi nang ta bat kin mare klumar ladam dan unalang berat hajan bala berkhat jengi ki beriu ru kamlong ka bosuk engi bangin so jathat kamlong bosuk engi bangin suhun bangin sodap lada ngi thangan lada ngi kerdo lada ngi suthu bamdan ban bam bandi lengim tip kanja kamnol sai kanja kamnol hisngi kan pen khuslai kan pen leng kan pen bisa ya kejimut jemur khat jongi bang num la ro ban chong suk inum la ban chong thaj inum la ban su sengan lada ngi dan habdeng jong kijing sep tieng ki babun na ka benta jong kani kajing im mata ngitan kam yau ni unak lorot bah utrai jangi bon pentia yangi bon pensengan yangi bon penti kena yangi bau dan hasenda jangi bon pendap mbeng dan kam jangi bon ya dangi negin osun batna ki jingma
baro ban ngai ngu yu blei ba bedeng jong ka jing long jing man jong ka jing im jong ber thai ngidon yo ni blei ubari ubasumar kum taingi mana ka sungi ha ka jugat khot ka ba ar ngona samul ong uya lam yanga harut ki ki bajai jai kawai jing sha Sepangkil berat kolong bagilang berat ki siap tiang bah ya ko ke batu stat ne ko ke ban lat bat kim dei kino jingi ke batebet kilang berat namar baki don yo snyo mo ubar ben ubakia ubakim la ban bajingi na silang kesri mese ber ubrio bersang banjingi wopong ya ke store ya ke sweater saiwol ke bar ben bhalane ya ko overcoat te kumta haba no abrat u yalam ya hilang berat syarut jong kawa kabalalat nek botu stat ule kumno ong thok menteri bu bersang banden ya ko bersang basna idam ibarit ibalakum ipung ibadal ko bajajai hangta barhangta usailam ilang berat jong ba kendi ban ngai ngu yu blei bonu blei ubatip yangi ubas ngau thu yang jing tlot yang jing tuna jongi dan sibon ki por bu blei u yalam yangi harut ki ki bajai lada bu di kitin kemut uni boleh bos thu ingi unum ya lam ingi unum sya ingi bagin mak ya kitin juk palat banya kabangi ngila ban sya den ta daw ibe kuren sipho khalai la tho kum ni kajin tunjuk kam sim langat api hanai tang ka beri ula ban sya hari boleh ulong ubala ban sya nia ban sya ban tunjuk ipi tam ya kata ka pi la hanai rengkat bakata jin tunjuk unthau ru ya kalat ban lat kenang pila ban sya ya ka uni boleh wat lau sya ngi banyat lyngba jong tin jo hone upet usumar kum un amot ubayat rangkat ban ngi un sya ngi bangin mat ya kijing tin jo tangkat ka ba ngila ban sya bun thau kalat ru ban pelat yangi na kita ya hateng lyngba ka masuli jo jing yap ya hateng lyngba jigi ki ba shlei tang ba kene kamram jo banyalam padingi hagung ki bacai unum sya bagi jing shlei kin telep yangi ne bagi teliding kin jiria yangi ong kting jong blei kasang balai wan ri hunyo la tho kum ni shisha bagi ki shlei kin yo kot sanga melong ka jakari jonga men ri yanga ka jenjar men ker saudong yanga dagi jing ruai ka jing pelat ong yangu na ta daw ni kasam ke kai ngi bang sungu ju blei namar bunu blei jongi ulong amurat babha ubatip yangi ubanum sya bandenju palat banya ka bangi ngila bansha ngin poisit khot ka balai la tho kum ni upen phai pat ya ka men siem jonga kina tho ka men tri gi ong ba ka langbrot chi sin bakalaja kanum la su banshem ya ka yeng jongka kam dan ka jing start ni kam ka instinct banwat biang ya ka yeng shong yang sa ya ka jing ker jongka sisin bakala ja ka laja ngau ne ka tin jumlai ka yani jorangi bakilang brot in puli ka Stephen ko terus arab san la tho kum ni namar pila julet sakamakum kilang brot hari mentalapan phai pa de phi shura blang brot but no sharai kimen sim jong phi nama pila julek sama kilang brot handrai mentalapan phai pat de phi shura brot bu no sharai kimen sim jong phi kum kilang brot ngila sakama kum kilang brot ngila jengai no blei tan rangi don una blang brot uba wat jangi uba khot jangi uban phai pat ya kemen sim jongi ikan mau ka Lukas kalom khasan ka parsi uji suong ba un ablang brot laudan chispa kilang brot da ka wei kilang brot kaja ui no I khandai asem banwat ya ka wei kilang brot ka baja uban phai pat ya kemen sim jonga compare ngi ya sakama kan do no ka kam ko jong brot banwat ban phai ngi lada ngi osngo ya kajing khot kajong no sang ubuteng Yesu ka balai wang uya lam yanga hakelenti ka hok nam ta kerteng jong on daw lapan pai pat ya kemen sim jongi sui no ikum tu henrai uya lam yangi hakelenti jong hok hakelenti jong jisha hakelenti jong kajing im bam jukut kenapa kajing im jongi kan bulan burami kerteng jong uya lam ya hakelenti ka hok nam ta kerteng jong bangan tantan burami da kajing im jonga una ablang brot ubam pikir ula banyak lam kilang brot lyngba jong kelenti kiba ma kiba khoram
kiba jenjar hari un amlam rat babha unya lam lamba kelenti ki babha lingba kelenti ki basengan taketin jong Blei ko ong betan artli kelenti ki bengila ban sim kawe kadi kelenti ke banyalam syaka jingjot ka usatan upar sang de ki but ki bo bro banyak lam yangi lingba jo takelenti kelong kelenti ka bekeluj kelong kelenti ka binat ka bakhring hikmat ke jongi ya ke jingmut jemur khat jongi kawe bekelenti kadi kelenti ka belam syaka hok ka belam syaka jingsha ka belam syaka jingim ko betan burom yo Blei bu Blei kwa ngi begenyat takelenti kadi kelenti kalau kelenti ka bakhim kalau kelenti ka ba kalau kelenti ka betan kiding pen kyang babun andre ngidon una ablang berat ubanya lam yangi hakat kelenti unya lam yangi bangila ban jam lengpa jong kita ki jing jong kita ki ding pen kyang kum tang kita ban ai ngu yo Blei kita ba ngu yo Blei ba u yo i yangi haja ka bangi ngidon ngialong menor ki beri maka pop lesi bersosi yo Blei pun pai ke men sim jongi nang tau ya lam yangi ladangi sya yo bun le kum ta ngai ngo yo Blei bu pen biang je ki jong kam jongi la kalong jong kamet bat na kam ta ka jing im jong men sim jongi uji sui huang ngalong uta uram lam rat babha tingai thu la ki jong bat lai thu yanga da la ki jong ha thot ka basau unang sang buong pat kumni shisha langayat we ka them ka sangeu jong jing yap nganom sep ting ya ka basniu ngayat je ka them ka sangeu jong yap nganom sep ting ka basniu balengam sep ting wong susu naman me don rengkat mame bat nga me don rengkat mame bat nga hakmat jong kajing yap hi uni u na lo ba udan barabor banyada yangi kilang burat ki jong banyada yangi naga bor jong jing yap naga bor jong ka pop kajing sya kalong bagadi sep ting sepang kajing yap ka penok men sim ka pentar khong ing jong babun ki prieu ba ka bol ong sai bo usaitan upun ton kam da ka ni ka atyar ban job ya ki prieu andi ngai ngo yu Blei bo Jesus Christ ukon mori ju ula sya ka ding pna ulami pat ne ka bayap kenang ba kajing yap kam don bor syu kasni juga kam don bor syu ban pelat yangi na di sep tieng sepang kajing yap na tro tho Hebrew akhasan bu unyo pelat na ya kita boro kibada ka sep tieng ya kajing yap kila julong sirta hapo kajing long brau habang sep tieng kajing yap ngilong kim rau hakata kajing sep tieng reu jisu habula sya anta jongi haba ulumi pat ula pelat jengi na kajing long brau jong kata ki sep tieng habang nget hutra jing Jesus ngila banyak lengba ka them ka sengeu jong yap ling henry nginum sep tieng nama rudon angkat bengi ong kasang basau susu uding du bu shandu jeme ki pentengen janga uding du bu shandu jeme ki pentengen janga we uni uding du bu shandu ki barang uni uding du uding uba unang berura kat sebulej kita tak menteri ong ba uni uding du uding uba ulang benan kam ban penungkam banlong kajing kersan u habu kiwi kitiep habu her kijur ubat dung burlong kajing kersan barbu yat sene basetai habu yang ban khmi ya kala rajung penungkam yo nudieng banlong kajing kersan bun song jathaj uram rat penungkam ru yo ni uding du nak banta banya lam kilang rat ban guide jaki utit jaki tok dauni uding du banya lam jaki habaya lengba jongki habaki long bai kilum haba her iketema habaya lengba suruk bahuru koram khana bakin om bakalanti na bakin om hab nang ta ushandu pat unang penun kami nak benta ban yada ke bu nangi perkhat bau ni ushandu ru de bolong kumding du bolong ru artli uwe uding du khti uwe ushandu khti tang bakal long kumta kam long kumta kita thok menteri gi ong ba uni ushandu ajing sha ude utu benta ubakhun ubolong kum bablo kum tu jing bat shatri rangba ubodon hatdu lani hakhli jong uni uding du bat unang penun kami uni ushandu ban benok ya kilang berat habaki hab bagi teliu ni habaki takut haki ding sya upun lengkam yau tu bentau benok bantan yaki nang tu pun lengkam yau ni ushandu banyada kilang berat na kimrak klau kibawan bantar ban penjot yaki ngila om meneb kilang berat kimlak banyada tadi Henry uni
nak udon ya uni dingdu bu sandu bejrong bat dauni sandu pendon kam kum ka ater bakhlan banjele bersya ya kinosun kumta uni sandu ulong kasyap jong kajiada ka jong Blei kumta hamkan pau dingdu bu sandu ka kren sepang kajiada ka jong Blei uni dingdu bu sandu ulong wa ater bakhlan hakti ka jong Blei ban pentengen jangi ban ya dangi ban pen mau ya ka jingai ne ka jong Blei ban ngi hakipor boro ni poi sak thot basan ko ong mesyang kami hakmat kinong syun jonga om tang Blei ukular ban ya da yangi ban pentengen yangi ban ya lam yangi riu ong ru balda u syaitan u bersyang ban ya lam yangi lembaga them ka serngeu jong jengyap Blei unang pengkhre pat kami nak bentah jongi golong kadur jong kajing job golong kadur jong kajing men kini kami keren sepang kajing dap jeng biang kini kami keren sepang kajing kawai ka badap da kajing i kajing kawai ka badap da kajing ka ba omdan ulong sun ubakala ban kendi kan thet bakalong ji syak bokhrau kajing sya jong kajing ka ban sawan ru hak berthaing la banyak lyngba ju sibung kejing le riu Blei ula pengkhre lupa ye ni kamit klap long bangi mat wa kejing mang ni berthai ru ye kejing snei kejing ye kejing pendap jom du ri kham kran kham tam ya kata ka sungi ka bangin syong hakamit kejing ban bam rengkat badu ong ka sang bais pa ka pra san riu nala kejing pisang ala khot kerpat ju utrai ula sa skor yang bula bu yang kejing kelut utrai wa kalyang jonga nganom sep tieng ubriu ula bane ayu yanga omdon nong syun ki bala bale don bor jangi namarba Blei upen khre yijim khre ki ba sudah ki ba khluj ki ba janai nak benta jongi la beteng isu ar basan unong samu ong milas le ka khli jonga da kom phnyang ka khuri jonga ka shlei Matthew Henry unong thok commentary bala thok ya commentary jong ka Bible borok ko husnem khanyu spach pu ongkum ne khtin pharing God's anointing in this verse refers to him blessing you for your entire life with the Holy Spirit so much that your cup of salvation overflows. His anointing is not just to meet your needs but also to give you ornament and delight. Kajing pen sle mela sle ka khli jong adu phnyang ka khuri jong ka sle ka mut ayu ong ni usyakri jong Blei kani kajing besle kadai kajing ka keren pang kajing Kyrkhu jong Blei tak kajing jengi barok we keren pang kajing bandap kajong umman sembo khu jong jib dengan umman sem khu ju bayalam ya kajing jengi barba udon hajan jongi kajing ban jongi kaslei ngimat ya kajing ban ka baslei ngimat ya kajing ka badap kerhai kajing besle kajing Blei kam dai tanam taban bandap biang ya itu kam jongi hari Blei upen kup buram yangi upen dap yangi da kajing kemen bam loong bat khadu had hot ka ban riu ki para bangej no ra sam uang shisha kajing bha baji snei kin but janga borok kisngi kajing jonga kene ka de kajing shisha ka bamla ban pen khi bagding shisha ka ba ai man sim kumba kiriu khrau ni gisim jong berthai ki don bet ki syakri ki syakor ki basyakri ki met la bat step kalong kum ta bat ngi ki bangai tru ni don yau ni Blei u ba kajing bha jong u ba kajing snei ju ken bot yang i lantar ki sngi jong kajing ki sngi ki badum ki sngi ki bayong ba ki sngi ki basyai kanya lam yangi lama gisni jong kajing kerdo bal bagi sni jong kajing hawai lama gisni bakhriat jong katalang baleng ba kisni bas jong kalyur kajing bha ka jong Blei kan pendap lu dikijeng kam jengi baro bagi snai ka jong Blei kan pelat yangi na jing te jing khum jong ka pop Isaya sa fundri ulai sa lo thok kum ni tu sha skor ga ko yeng u jakob bagi badang sa baro na yeng Israel ye ki bangalabu ngalaba nadu ka kpo ye ki bangalakit nadu balapun ti hadu ka jinglong temen ngalong uta bahadu benda phu li ngan kit je pi ngalapun long te ngan ba ngan kit ru bat ngan belai len tergi nadu balapun ka kpo nadu balakhai hadu benda phu li wangan kit ngan ba manga ye pi
bagantang lawai lapan kut ni kitian bangan syong ha ka yeng utrai junam Alexander Makladen haus nam karpras pan rufulai wong kumni Bani kentien bangan syong dua yung utrai junam kadai kepan sengat jong kajing kermen nak bentak kalawai bagajing kai ke bakrau kababuli ayangi habdeng kijing yashem kijing kendo barok jong kijing habdeng jong kijing songsi bagajing kemen habdeng jong kijing lenti kijongi bagajing jong tait jongi habdeng jong kijing yelek babun jong kajing im kini kitin kibenkan mahangi bagan dan kapor bagini ke borok ken wai kan kapor bangen yo ban song tait bagijing kijing le jong kijing im borok kilong ban pen kre yangi nam tak tasngi bangin yo ban song ha ka yeng utrai junom uang kolong thik kung ba usi ukhon jong si bakrau uan phai pat nakari nongwei syakahima ka jong pa ju bala pdiang subayu hagalenti dakajing ruai dakajing put jing tem dakajing risa hadu bon darung ha ka ying sim ka jong pa ju ban song masanda berkupa banyak bam subha hakamit jong uni ulang berbau ya lam yangi lemba kerja lenti jong jeng em unda ker sumar yangi ngiri mo sungu yu belem takata bola pun krek lupa ya ka yeng syong ne hableng haka perthai ka jing bha bajnai kan but je kan but jengi kan ong lenter gisni jong jeng em bon da wa ke bro ngini yo ban syong haka yeng ka jong junom bola pun krek nam tajung haka bakut no ka jingkai ke bakrau ka bade ban bu haka tulut jongi habangi puli habangi busan ngasam ba fulai ko lomu Blei jongi lomu Blei ubayaine hakipor baro bagane kalong ke jingkular ka ba ngila ban syania haka jalanti jong jing jongi hado bandawai kei boro ublen Kyrkhu nam tak buram jo amen inya duai ublei bok pa jengi ba habneng ni ai ngu yame ko trai ba ye nam tak tien ka bokor dor ko trai ba mala pen sngo habdeng jongi ni por lyngba joni ka sam ka bar fulai ko trai ba ye ka ba pen kan mau ngi memolong unam long berat subob ha bar hadu mentak ko trai ba ye ngi long kum ni ka bangilong de namar baul amno nol bar bha jong yum sime no yangi ha ja anti jong ne ka jing em abangil sngo thu ko tra bi ba ka perthai bang em kalong perthai ka ba e ka perthai ka bang di ban mat ki jing e ki ju ki jing le ki ba bun jat ko tra bi tan le ka ba me sumar iki lambrot ko tra bi me kula ban sumar yangi sino bagi don ba ka jing bha ka ji slei jome kan bot ding hala ka sngi ban malah ongru ku trabi ba bawai ki kai borok ku trai mala pen kre lupa ye ka yeng song ne na ka banta jongi pendai gini kitien ku trabi hagi donut hagi jingmut jimbor khat jongi bajarap ingi barbo ku trai ba habang ya so kitien jame ku trabi ngin ngai hagi kular ki jongka ngin long om tang ki ba shyo sngo ku trai hari ngi benon kamburu ya ka hagi jing jongi ka bahala ka sngi namar ngi pan dikini borok hagar tengah jung try pun nabi jengi Yesus Kristus. Amen. Tangi sngau sibon na kamanta tu ko khubor kabanlong ka bor na kamanta jongi wei pi wei ki bangai ublei un Kyrkhu yalau jong shekri ka jing shekri ka jung i hala ka jong ka balang ba Blei unang ye penengkam ye i na ka por si ka por na kamanta ka buram ka jong Blei Hani ka por ngian penwai no ya kane ka jing shekri ka jongi yo Blei da ka jing rawai ka ba sau spa sau fuar sau spa lai fuwei lam jing shai hun hapdeng jing lengo bon alam yanga kamit kadum ngaru klem jing hun yalam yanga ri me yanga ban isha jengai ba ngam don jing kwa si jam ka biang henga hadien ka nega jenwai kerpat e pastor yum pelat nega jing Kyrkhu wai Lam
jing shai hun hap deng jing ling obun alam yanga kamit kadum ngaru ngaklem jing hun yalam yanga rimi yanga ban isha jing ai ba ngam don jing kwa shi jam ka biang yanga ngam juduai yami baju isne yalam yanga jing it pertei bat jong mi kim yade alam yanga langa lating bat ngala jus ngomeng yanga try tuk let kitai kisnem bor ba jong mi yang akan penyai ne alam yanga ngaya lyngba klau bakari kenja alam yanga jing dum kasayo don ruki jing ma kutrai ting shan mami yanga hak bawai no jong ni ke jeslok ke bathiang ke jing kepada biang ju trai bunuh penim jengi Yesus Kristus ke jing ke jing Blei ke mana bam jukut lem ke jeslok ke macam bor ke jong mensim bakut ke jing Kyrkhu Blei hawe Blei ke nyai lorong kat begitu barok ki bahasa skor ini khubor ke pelapor sengau hani kapor ke lorong kat begitu barok ki bhot kerpan hakar teng ke jung trai jongi ki badan hani ke rui ke jongi badak keleng setlak perthai nadu benta bat sedok ke bam jukut ru amen.